Khubli pi baro shakitup Khubor ka donbosco media network kimat bakong san menta ka singi kilong. Khat hajar ki pulit ya ki Samla ke SU malki hairdor ka akor long brew ka transport department. Kintu uba Meralbon ya u chairman DSC ban pinbana ya ki result arhajar arpo arhajar apwe. But dawa uba tebor ban pinne ya ka mauro hamaulai constituency. Tungina paimenta shaki Khubor ki babnya. Ki pulit na Sardar Police Station Shillong kila ay saman sa ki Samla ke SU na Malki Circle bakin 100 shakani ka police station halor ka jing shakin no baki don kti hakikam threat work permit na kinong trebela ki bam dei riulum. Haka khat santerik NAITUNG ki pulit ka Sardar Police Station kila khat saman saya u president ka KSU Malki Circle bat ya uwe udkhat ubalatit kerteng kum uya shan mukim u president bat umevian Jylla. Habakran syakilat pathai Khubor u Samla ya shan mukim uloong ka jingkin no ki pulit kalong tangka pharap persha ya kinong yalam bat ki dekhat ka KSU uloong. Ka jingle ki pulit kalong tangman penting ya kaseng Henry kani ka jingle ki pulit kanam penduk men simiki. Henry kan ay men simiki ban beteng ya kani ka jingle kenra ya kinong bala na bar ka Jylla. Tahu dan kami ke FIR, buat abangnya kali ke FIR, bila lap ke dan ke kemudian dah, mulai di taki di track stop. Kini ke jingle juga police department kalau ke jadi semua penduduk di sini, penting kesmet ini, mereka wega keruak besar kalau bah. Kini ke jingle kemudian ikut betam penting kesmet ini, mulai kerana I mesti syuk ini menyai kon menyai dawa nak sarkar pedeng berterikam na ya online permit bak kunjuru pentam ke sarkar Meghalaya menteri no mardor ya ka MRSS ani Jylla juga ya jong keti ni pai kamdan keji pengat kendan don de kemau don negara yang kasing lah ya orang seran lang yang di dalam lepok Malki Circle mat dari snow ke iba pasen yang Malki Circle lah bakal di kini Lajan Henry ubenai menta balakhang ye ki night super bat iki mini basket tourist ban kiu Shillong nakadaw ka jing maramat ya ka jingking dan omyam baro ki night super ki bawan na Assam na Manipur Nagaland bat tura kilahap ban pinher no ya ki nonglet ki nongwan ha ka jaka ka badan hajan ka omyam police station kumju ru ki nonglet nongwan ki bami na Shillong ban let chekiwe kiwe ki Jylla ki dei ban kiu bus night super nakani ka jaka ha omyam. Hakaju Khubor ke Interstate Bus Terminus ISBT hamau yong rem kalakan jar nakani kadaw. Kabapella kalong kibor bapenya ya ka Transport Department jong ka sarkar Meghalaya kilahir arsut haka akor long brew manbrew haba kila penlong ya ka umyam kum ka temporary transit na kabenta kinong late nongwan. Henry kim shamlate nishna ya ki temporary water closet lada pendan kam dakaktin ka bakhor ki jakalet shabar nakabenta ki nonglet nongwan shinrang bat kinthe ki saudong saukun jongkani ka jaka hajan umyam police station kalas dang priang da ki jabo ki jaban ka jingsma bat jing boys kan kala jor hadu kata kinong nya boss kinonglet nongwan kinongpang bat ki khalong khana ki de ki Robert nakabenta ki bor bapenya ya ka Transport Department.
Henry kidei kibru kibaim kibadan kam mandet chabar haba kamet kapat kadawa bat kadan kam yakata ka jingpin aramen. Shanu ja kita Khubor jong ka tourism bat kitanat ka kwat ka kya ban perkhat yaki jingdan kam ba kongsan jong kinong lek nang wan hakani ka jaka. Kirmen baki Khubor shnong jong kani ka jaka kintin ro sha Khubor ki bahajrong ki ba hadu menta ki pen pau ya ka long breu man breu ka bapo dor hadu kata kata. कुछ नहीं है, टॉयलेट नहीं है, कुछ नहीं है, यहाँ कोई सुविधा नहीं है। कोई जंगल में जाता है, हाँ मंगल होना तो चाहिए, लेकिन करे तब तो डस्टबिन तो है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन तो ये लैट्रिन बाथरूम का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। पैसेंजर लोग तो जहाँ चला जाता है, लेकिन हम लोग का स्टाफ के लिए सबसे ज्यादा प्रॉब्लम। Hadirin ba nakaliang jonga ngalas ajit kumurang ba sinong te rekat ke executive committee ka batmai te apa phai pat awede ba kani ka jaka te nakaliang jongi ka dorpa sinong umyam hi ngidap ka ching somsi namar nakapor sa kapor ngi juyo ya complain awede ba kani ka jaka habangi pet ya ka jing jabo kla ilong assignment hadu ka data te kumju kani ka jaka kala long ru kum kanta ka hops jong ki breu ki bawan le jaklia wan le jabo ki khamtam ka hops jong ki khna ki ba thmu ban ya di drugs ban ya supply drugs bat kami ro shibun ki jing krumar hakabana kaliang jungi kasnong ngiyo ya complain khamtang stiang met stiang senia i haban wan ban penbet ikini kam hangni te kum kasnong umyam hi ba fitep bakadai kasnong gaba itanat kasnong gaba borok hoi ka Jylla ba kamtam shawai ki bar jong Jylla ru nitip bakadai ka jaka ba khring bha ya ki nongjung kai perthai te impua ba kum kasnong ngin welcome ya ki tourist ya ka jingjobo ya ka hoi ka jingmut kat ka executive committee nakaliang jungi ngila ya shimti shwan kong man pun khut ya kani ka jaka tangman pun khut Henry hadin Uba Miral Bonds MLA Nongpo bat uba Balajit Rani MDC kilakendu yaw Deputy Commissioner Ribhai District ubalong Chairman ke District Selection Committee Abhilash Baranwal ban kintu ya ban penmanano ya ki result jong ke DSC examination balapan long house nem 8000 arpwe kabalapan ling ya ki Samla ki balayle ya ka take examination Lasinran ya UDC da Uraja Brahma ADC Member Secretary ke DSC bat uba Polestar Nongrum udukhat jong ke DSC uba Miral Bonds ula kintu ya Chairman ban penbanano ya kini ke result la kumnu haunai lar ni nailur ukintu ru ya Chairman ban ailat ya ki Samla na ke district haki office bat ki kam ki ba hakani ke district Sham layo report ayu Chairman ulap hai kitien halor kini ke jingkentu ba jing ai jingmut jong uba Miral Bonds Berding dekat jangka DSC Boy ni 8 ke meeting ke Bekerpang but Deputy Commissioner Berding Chairman jangka District Selection Committee but Member Secretary ADM jangka District Jumi naga benta banyak keren halor ki jenggai nanti jom kini di recruitment berher apa ke district selection committee apa ribuan district kumbala ban sungfu ka don dari recruitment ya ka ba lakhat haji post berher apa ribuan district ya ka ba ya ka written test ke exam lakhat usnem ajar apa way ka badang sa adu mentah badang sa tek ya ka ba 4 lah ban penmedia result adu mentah ngi don ngajing seukhya kum kilong nikmat na kya berboy ban budin ya kene kam kila don sibun ki Samla watkam ki badang yai ab bala no kene result kan ni bat haju popor ki kimi paru di balajuan ban ye kendu na popor sa popor ban persno ya kajing seukhya halo kajing slam jong result
Dengan terkadang akan dengan segi nilai kedua kerpang bani keren ban penting kena badi ban penbi no kloi kat bala ya ke result jong ke written test lagi pun prepare ya kepala depan advertise dan kepala depan kok ya ke written test nanti selama harga atau way bat kaji keren tolong ke basu tenang bat gila persu ya kena kekam na ke benta kuno bentuk kloi bat cuman jong ke DSC riboy budi DC bat member secretary kena yo keren bat penbek wana kali yang ngejung kiru wana pedeng kijing ke babun ke badan pembala mensutu kawi ni kita wajin slam yang result dari nama arba ki DSC kapan penkret ya kini di roster ki department prepare mengedon ko riboy district pembala le aga jelar ko kawi kani kini kawi ni Uba Tebor Patau MDC ka maulai ulapen pau ya ka jing pair jingmut halor ka jing temu jong ka delimitation committee banra ya ka mauro na maulai shajayaw ha ka MDC constituency. Uni unong mi kmat pat ba na maulai ularai kum ban ya kunting ban pinne ya ka mauro ha maulai MDC constituency. Uba Tebor ulo ongru kani ka day tang ka jing ay jingmut jong ka delimitation committee but kampat day ka rai kut yaki constituency. Ka selection committee jong ka KHEDC kadang pet benya halor ka jing ay jingmut jong ka delimitation committee na ka benta ki arpo khandai tali ki MDC constituency ki badan ha east west ribhoy east and west but southwest Khasi Hills district. Kayeng dorbar kanlong Khubor bakhat du banrai halor ki MDC constituency ulaong. Snong moro bakatu ka report ka determination committee kamdai ka bakhat du yo pisem bakla kritang rajing ajing mut jong ka committee te kuma pitip ka determination committee ka independent committee ka ba nakaleng jungi ki MDC ngimla ban batay le ne interfere ka bakikile baradian bakikile ya kaleng ka ni ka khasiels ke jongi hakapide ban readjust constituency nama kuma pitip nomor 41 ka amendment apo ka parliament agade 6 schedule ban mi constituency te yamanta kadang te ka readjustment nomor ba kidon ki constituency ki baladon kam bande readjustment te hadian mangio itu ka report mi iba kadon kacing ajimut nagaliang ka delimitation committee hakapide bat krisnong moro bakade ban lit no sajaya dan nakaliang jungai kumu nomi kmat nong mulai badan kecingkit clear hapok isi ngala persya ya kene bak ngalaong ba ka mulai ngimla ban pelat ya kene nong nong ka bahap mulai constituency dia nakaliang ka isi ru nomor ka pitip kamde ka property jong ka isi ka turu kadai hi ka bang hapra ka house ban ha house ru ni babun ke MDC kala kantat no ikatu ka report da kabaki om bangitan kamban rip ban pet yang sisien te kena klara na select committee te tangawi skwa banong iki no song mola kamtam no song moro ba kamoro kanum let kanumi na song mola kata ka dikawi ba nakaliang jonga hi kum unomi kamat ngan ngala simkhia na du hak tu sngi bayo ka report hi ngala panpau pesi ba kamoro kaya kamola umna ban penmi ya kano snong ru na kan kamtam ki bahap kamola tondorbar Tetakara kipat ba kem de benstu baklai kene nakaliang chunga kum nomi khamat chonga mulai constituency ngan simkhia maka mulai kum bakajlong hi kan long kum bajulong hi but hakani ka select committee tu ka janmit ka bakla notify ya ka select committee nakaliang chunga ngalik pen kendu chairman iba PNC ban persngo hi nakaliang chunga persya maka moro kan let Ka sinjuk kirang ba shnong ribhoy SKRSR district haka khatsantarik NAITUNG kilaya kendu ya deputy commissioner ban yakren halor ka jingkenrei jong udrak hakani ka district uba BB makado chairman kini ka sinjuk ulaya thu shapang kani ka jinge kendu bat UDC bat ula ai jingmut bat kintu ya ki bor sinshar district ban kiner kikti jingrap bat jingtrei lang bat ki bor shnong ban rat dingkhong ya udrak ubalas dang priang shadu kinong kendong Nakaliang kidakot jong kani ka sinjuk kilakin tu ya UDC ban pentre kam perking ya ka an ka badai haka jingde bat jingdi ya udram kanang ban pelat ya ki samla na ki shang khawya jong uni ujingdi bashir khai kabor ban penjat ya ka jing em jong ki khon samla kilapen pau ha UDC da ka boong tangkirang ba asnang kinomla ban te lakam bat ban rat dingkhong ya udram
Ladan kam ya ka jingit tray lang na Khubor district bat Khubor pulit namar habakashnong kayo ban kem ye kinong di ni ye kinong di drug layo i batang katu kat ni por kilalan. Kawai pat kamat yakran hakani ka jingya kendu kalong ka jingbe jong kali air bandawa NLine permit bat MSRRA. Kilaya thu dakaboong ka Ribahoy district kadai ka khirdok ba hakaba ki briu ki rung kimi lingba kani ka district. Kanlong kabae bante alakam ya Khuborjylla banwan bella syakani ka Jylla limda Khubor district kimitray lang bat Khuborjylla. Kirang ba ashnong ki ithu ulut ya ki briu ki besang basa hashnong hataw bat kitip ya ka jingrong jingmi jong ki briu na ki way bat ki Jylla ulong. Kita ki kam ki bon nak jingmi ko district jongi. Namar kumba pilai ihi no disi bulalai jongi bon jing sa kanto. Te nakata daw bangin ko ang disi ko mantaru. Unam hak an bon jing sa kanto. Un tray rangkat bat ngi ki donbosco bat ki pajbani umju bat ki hon joka Ribahoy district ki koi. Gimat ki bangi kran tas ni bot disi kalong ba sepak. Jing tray borba jong drops ha kaleng di Jaka jong Ribahoy district. Ya ke ba tang mangi ki donbosco ngi mla su ban terakam. Lada mangi ki donbosco ngi obat ya ki di drugs su. Lada ngi ai sa ka ai ru tang si kentar lalai. Lada ngi le mangi ni pendon kam da Khuborjylla nong bu ki rom bawat jupat ya ka anya keti. Dei kata jing ka ba mangi ki donbosco ni ya kendu. Dan rai kai ka bang sutu ba. Lam da dei ki jing trai lang bat ki donbosco kan syam jenjar sipun bat kendu. Ya ki di still drops. Mar ki kena di drops ki penbi ki pun ki jing kumar Khuborjylla. Jing penhuri ura Khuborjylla kedu ketim ketok ke skor kata ka dei ki jing long jong kena di drops badai tangkirang Khuborjylla ki belak ni tu ya ki ni ki brio. Ka baar ngi kran na ki jing dei bat ki ka jingki jong ne kal air ILP air MRSSA abaki kon Samla jongi kilayele dan kam ngir hari bhoiru ibo pun ki non tribal ki balek ki bawan ki borong ki bami ten rei lamda dei ki jing trai lang bat ngi ko Khuborjylla bat ki district administration nginom la bani thu pino ki bawan pino ki borong ten mar kata daw maka dei ka gateway jong ka Ribahoy district dei gateway jong ka Meghalaya jong ka dei notice umagi ong dan kam jadi jing trai lang bat ngi ki Khuborjylla ma ki Khuborjylla ki thu pino ki briu ki bawan tamai pino la sa slam pino ki baba bat pino persni tang ki ki pat grand tax bat ka jinge jong kini ki kena ki ba drops kalong ba badang iyo ban kam ye ki ru tang skenta ka polis ki apply mar ki ong ba omdan ya ki jaka set ki bobyang nam cha Ka Directorate of Arts and Culture ka Sarkar Meghalaya kalapinlong ya kalimpong ay jinghikai bat yamir jingmut kabasan sngi na kabenta ki khina ki baduna ka boryo sngo bat thluan bankren Haskul Ferrando Speech and Hearing Center umnyo kwan Ribahoy district nadu ka khatsan tarik NAITUNG ya kani kalimpong ay jinghikai lakhot kirteng da ka umbrella project sin balai hakaba on ay jinghikai ya kini ki khina banyele kai drama Hakani ka limpung ki kena na ki district kinya shembenta bat kinya kendo lang ban yamir jingmut bat phaliu men siam paramaki ka district social welfare ka director social welfare DKD Shira kalalong ka kongsan hakasngi pli yakani ka limpung hakajingkren lingkot ka diki kalayathu bakani ka dei kasin balai bala penlong kumkani ka limpung yakandu jongki kena ki baduna department Hakis nem blala layo ban penlong ha Shillong bat tura bat lay isay bakilawan ra ki jingmentoy nakabenta kini ki khna kalaong ru kini ki jingya kindu ki penslur bat penklan yakamon bajwat jong kini ki khna bantur shaprang ha ka jing em jongki It's very hard. Any of you can do munu dan bala imagine Muddur. What does your name stand for? Kamut kumno perteng jumpi. Nei. Kamut kumno. Imagine. Dan perteng jumpi mission na let's ya. This program
was first conceptualized in the year 2019. The idea was to bring together all the art forms and artists under one umbrella. And then the idea was again to bring them to one place. I mean the theatre artists, actors from all over the state, from all the districts in one place, and then let them mingle with local talents. We'll invite the local talents, and together they'll share their experiences, and then they can learn from one another. So that platform we'll be giving under this project, and then we'll engage resource persons, experts in this field. And then this is the third edition. First one was organized in Shillong, second in Tura, chapter 2 in Tura. This is the third. At the same time, last year in chapter 2 Tura edition, we came across so many persons with disabilities participating. So we felt that maybe for them we need to give them separate opportunity. That is why this time we have made this project specifically for Haka Jingya Kendu Uba Roy Kupar Syndrome but ka Joint Director Health Services ka Sarkar Meghalaya ka babatru ya ka Kirdan Medical Superintendent Ganesh Das Hospital halor ka jing ut ki Peit ba bala outdoor ya ki jing sumar hakani ka hospital ya ki long kimi ki buan kha khallung but ya ki khallung khinna ka Joint Director kalabatay da ka baong kajing pelat na kajing siyo kat kum ka notification haka santarik NAITUNG kalong tang haka jaka sumar haka building bathamai kabadan sao pho jintia kalakot ka neonatal intensive care unit kabadang sedang bantray kam menta haki way pat ki jaka sumar nong pang hakani ka hospital kinong pang kisiyo haka dor kabarin ka hospital kaya rap ikinong pang lingba ka MHIS balapnya so bat ka Aadhaar card Kitu ki bamdan MHIS kilaru ban pindan kam da ka ration card tangbah ki de ban long naki yeng ki sam below poverty line kalabatay. Jingwani kenduk ko jongi mentasi ai medical superintendent jongka Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital nani Ganesh Das Hospital yang wala jute bukam kum hospital lamali. Kadai halor ka notification yang baki la penmi ka santrik punai banyo arjar arkusau akabaka komiti kepada Peit ban penyat yang kini hospital kala wa lani kala bu iktaki dor piba per nak benta kata ka jing ajing sumar lani ka building ka batmai ka ba nakaliang jong ka hospital kala peli ka balatip kum kata ka neonatal intensive care unit nak benta ki khunlung ki badang syukha bat ki badang red kat kum ka jing tip ka jongi ka jing sha hakisnam ki baladap hakini ki ICU lani ki intensive care unit am ta ki khulung ka jingsiu ka baningkong kalong ba ka jingsiu kalong duna kamde e ka ba he namar ba kumang kalong ki bri ki jongi ki badana kaleng kari lum khasi jantia ba kumjo ka jela jongi bro ko ngi tip bang ki de ki bri ki buan ki long yeng ki baduna ka yo ka kot ba ki milinti ba banyo e ka jing sumar ka ba khambiang ki wan ru hakani ka hospital ba kumjo ki hospital jong sorka te hadin mami kani ka notification ngi yo iba kadon ka jing outdoor abai dei ba banbu ya kini ki khna ki badang kha ki khulung ki badang kha banbu ventilator nang ta banbu banai oxygen ba kumta ter ki charge kador khat sanspa tingka shisngi bat kumjuru utau central line nam tawan pendat ikini ki jing ai dawai ki bapero ki charge hajar bat ki ki dor ki ba nakaliang jongka internal management committee jongka ni hospital ki labu thalor kan ni nakaliang ga jongi kum kaseng hadin mangila yo sngo ya kiladon ki jinggo jingnam nakaliang jongi pat ba ngilawan ban ye kendu ye medical superintendent bentar si kebaningkong ke ba ngikwa ban pensyai kalong ba halor kanu konong rimba ka management la nega committee ka panmi ya kani notification banwat jingshai na kaliang jong medical superintendent tadin mengila ye kren ngilayo ya ka jingshai ba kani kani ka dor ka de namta kata ka building ka batmai ka ya balatip kum ta ka neonatal intensive care unit akabakan don hadu sau pho jentia yang bahadu menta kala sedang menteri kam bagila abun ki khulung ki bala asya sumar kani ka jaka tiknang ban penyat ya ki kam jong kani ka jing ajing sumar na kaliang jong internal committee kila shim kani ka rai ban
ban ya kanika notification kenang bukin yo ban penya ya ki jingdon kam ki ba fair jong hospital but kabaar ka ba na kalian yung kaseng ilaban kalong ba hi kumba kalong hi kipat ba ki bawan sumar ha kanika jaka ki kmit linti namar ba kadi ka hospital jong sorka ki kmit linti ba ka jing siu kadai banduna lani kadai banlat ti ngilabu jing keli la ya kini ki jing siu la ne am ban claim long ba ka MHIS kata kadi ka bangila kali na kaliang jong ka medical superintendent kalapan siya yangi ba ladaki Kitu baro kilong ki Khubor ki bawan shapi na ka Don Bosco Media Network.